Kilong ki bruyo ba pindu jingkermen ye kiwei haba ki kwa ban kam duai kumba jia ha ka jingim jong bon ki bruyo lada don na pdeng jombi ba late retreat late Bible convention ne late kano ka jing duai charismatic don kiwei pat ki bruyo ki kim ngeit ya kane but ki current third burom lese ki Khanglad ki bruyo ban pinba shushu ye ka jingim mensiam te kini kane kalong ke jinglong jongi sadusi barobol ki keren persha hal or ka jingmi pat jongi baya haka ju ka dur ki don bon ki jing tut haka jingim jongi kata ka jing so tut jongi khala prolong ye ki weiru ban board don bon ki himmen ki para jongi lese shumudur lese don ive longobi ne longopa ne ku kon samla bakwa ban duai kam shirhen lese ki ko ban duai ke kin kon jing duai henre don ki ve pat ki bru kim ngei ya kane kim shania ya kane te ki Khanglad ki kran be kum ke ne ke jinglong ngila ban nong kalong ke jinglong kum piracy bat ke sadusi bad kum juru ki bru ki ba penshoy ya ki ve ban ngop ha ka pop bad ki bru ki ba Khanglad ki ve ban lebha ke jingem chonki lese ki bru ki ba kran tad buram ye kiwei ki bakwa ban pin he pinsan ya ka jingim mensiam jongi da ka ba wad bon gi lat ki linti don bon gi himmen ki para jongi ru hapdeng jongi but ujisu maham yengi na kum uni utiat batrek kam hapdeng jongi but kum uni utiat ukang Khanglad yengi nak ben yo mad ya ka sain dur jongo balai ngidi ben kershan ngidi ben penslor ya malle ki jai jingim bariu balai hapadeng jongi namar ka balang jongi don bon jai ki jingim bariu balai ngidi ballong ki ba kloit mensiam ben piam ya baro ke jingai lad kalad kalindi ha ka jingim jongi ben pinba shushu ke jingim mensiam dinaga taga daw ko himmen ko para ladang idon hapo jongi kano ka jingsiniyo ne kano ka dakashin jonga pop ne kano ka jingsarong ne kano ka jai jing jai tu ne ka rukam kren yaki briu ngidon kamban puson hagane ka ayom banduk laban pen kuwe namaru Jesu upet yengiru hato donne em hapo jongi utiat jongo parisi utiat jongi sadusi kato donne em hapo jangi utiat jongu Herod ubala ban 3% ia ka jingi du ble hapo jangi jingi du Jesu hapo jangi